pach ba nong shong snong jong ka Meghalaya mantaka snam kiliyo ban le kemen hadu arsin kanthi hadin ka jingwan jong ka cherry blossom ka balawan mantau snam henrei dangwan biang sa ka weipat ka festival hapo pulu hadin jong u ekon wan sa u brian sa adam lengba jong ka sarkar NPP kipaj ba nong shong snong jong ka Meghalaya kilayo ban le kemen da ka jing kemen ka bapura kane kadai ka jing le bha jong ka sarkar NPP ialah ki jong kipaj ba ki bala penjob bat kalayo ru ban thau sarkar te porlok ngai phi baro phi kemen ya kane ka jingwan ra jong ka sarkar NPP ya kini ki jing le kemen namar kadai hi bakan wan ra namar kala kipaj ba ki bala penjob hiyo ban le kemen ha kar kom ka badai lengba ka jingwan ra jong ka sarkar ya ki nong tem nong put bat ya ki nong ruai ki baper ha kane ka jala ka jongi henrei ngai skempat ba ka jing penhun ya upaj ba kin hun tat anda kilatip ya baro ki jing lut ha bala pelut ya kini ki jing le kemen ya ki jing pelut hapo ka cherry blossom lembat ha kane ka jingwan jong ubrian sa adam hapulo ngai baro ma phi ki paj ba trang dik dik bantip ya ki jing lut ba ka sarkar kelap pelut ha kini ki jing le kemen. The only Ramon Key Scott. Yes, my boys, give it up for my boys over here. Come on. Good of that.